khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki shakri niam hapoh ka Raid Jowai kynthup naduh u Doloi, Pator, Langdoh, Sangot, ki kñi jong ki phra kur phra kmai ryngkat ki waheh wasen ka Raid ha ka 10 tarik u Lber ki la mih shakhmat ka ïew ka Syiem ban pyndep ïa ka lehniam Kbai Muknor. Ïa ka lehniam Kbai Muknor la leh hashwa ban pyndep ïa ka lehniam Thoh Langdoh. Shwa ba ki shakri niam kin mih shakhmat ka ïew ka Syiem, ka la don ka jingïakynduh lang jong ki shakri niam ha Lung Langdoh, ha kaba u Doloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing u la pashat ki kyntien sngewnguh bad ha kajuh ka por u la pynsngew ïa ki kam ba ka dorbar niam kan pyndep mynta u bnai. Ha kane ka Kbai Muknor na ka liang u Chutia u la ai ka jingpynbna sha ki nongshong ïew shong hat, ki nongleit ïew leit hat, ba ka lehniam hapoh ka Raid Jowai ka la sdang naduh mynta ka sngi. U la pynkynmaw ruh ïa ki khun ka Raid ka shnong, ïa ki adong niam adong blei bad kyrpad ruh ba ym bit ban leh ïa kino kino ki kam da kaba pom ba daiñ bad ban pynmong ïa ka mei mariang ha ka sngi Thoh Langdoh, kaba long ka sngi sang sngi katkum ka jingngeit ki khun ka Niamtre. Kawa dei da kawa sngi Thoh Langdoh, da buh ïa sngi kawa ju em ka jingthong doh. Ïa dawa ka niam ïong lang, ka niam ïong bi, ka niam ïong chnong, ka niam ïong raid, ka niam ïong ka elaka. Neibynta wa ïoh pit ïoh piang ïong ki khon ïong ki riat, ïong ki paid ïong ki phlang. Neibynta wa skhem wa skit ïong ki dustur ki riti, wa phi ki ma, phi ki woh, phi ki warim, phi ki wajah, da dep pynkham ha nga u ñiaw saw ñiaw sung. Ïoh kan rah ïa ka pateng ne ka step ne ka sngi. Wa u poi ïong ka ïaw Thoh Langdoh. Wan ïa khmat ïong ka Blai ïaw Blai Syiem. Ha khmat ïong phi, khmat kane Muknor Blai ïaw. Ko phi ki warim, ki waheh, ki wasian, ki pynshong, ki pynshong. Wa man jaka puta ïa thaw pyndep niam, pynthaw dep rukom. Wa u ïoh u sdang ïong ka niam ïong ka rukom, ïong ka rukom. Wa u ïoh u tip ka chnong, u tip ka raid, u tip ka paid, u tip ka phlang. Wa u pu jong pha ka Muknor Blai ïaw. Him ïa ka dei kum krok, kum krem, kum ksiar, kum pa, kum man snam siang pha, ber aw brem ti. Ïa u brei pynkhoi, u man u khoi, u man u pliah, u ïoh pliah, u ïoh kti. Ïa u hiar ha chwar Blai ïong phi, ki Blai ïong phi, ki Syiem. Ïa u wan i por i mynsiem ïong phi Kynrad. Ha waroh ki khon ki riat, ki chakri, ki kit, ki bah, ki biah, ki chduh. Neibynta wa u ïoh man miet man bha. E Kynrad. Wa da sdang ka niam, sdang ka rukom hapoh ka shnong, hapoh ka raid. Te ha ka sngi hat, ha 4 tarik, u man ba ka sngi Thoh Langdoh. Te ïoh phi wap, te ïoh phi sñiaw ïa ka dei kurta, ïa ka dei sula. Te um hoi u puh, um hoi u deiñ, um hoi u rep, um hoi u riang, um hoi thang thep, um hoi thang thur. U man ba ka sngi sang sngi, ka sngi ba tang ïong ka bei ryngaw hapoh ka shnong, hapoh ka raid. Te ïoh phi wap, te ïoh phi sñiaw, te ïoh phi rah ka dei kurta, ïoh phi rah ka dei sula. Te poi shnong, te poi thaw ïong phi. Da hap symbi, da hap symbi, hap sñiam. Ik per ik pra ïong do, ïong Langdoh, ïong Biblai. Da hap symbi toh, symbi nai, symbi suru, symbi stia, symbi pathur. Ïa kata ka sngi da man ko ka sngi sang sngi. Ïa ki khon ka raid, ïa ki khon ka shnong hapoh ka raid Jowai. Ïoh phi wap, ïoh phi sñiaw, ïoh phi rah ïa kani kurta, ïoh phi rah ïa kani sula. Te poi shnong, te poi thaw ïong phi. Shabar ki raid, shabar ki shnong. Hoi! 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 Lada ngi ïa don kano kano ka kam ruh kaba ngin hap ïa kren, ïa pynbeit ki, ki kam ruh, kumba nga la ong ïa phi mynne, ym don kamra shongkai, ngi shong ïing. Ngi ïa kren hi hangne baroh. Kata ka long ka rukom im jong ki briew hyndai. Nga ngeit ynda ki briew ki la ïa beh ïa kata ka kum ka juk kaba mynta kan duk. Kan duh kane ka jong u man barim. Bun kiei kiei baroh kiba leh u man barim ki la duh.